Halor ka jingdon ka jingkeno bau sordash nong ka sorang kam udon kti ban soy ya ka dulir long trai jaka jong kawai ka long kme hakate ka snong ka bala poisong ka bat wei barjala kawai na ki seng bhalang ka Federation of Khasi Jaintian Garo People FKJGP sorang kam unit kala mi syakmat ban kentho jur ya ka ni ka jingle uteu sordar. Kani ka jingkan tho kala wan lingbau president uba walam bok kharmalki ringkat bat kiwe ki para nongket kam bakan thop yau general secretary uba Rocky Khardoj bat working president uba Mickey Kharumnoj ki bala kenno bakate ka jing soy ya kate ka duler jaka kadai ka jingpan khen ya ki kendon trai kam jong ka snong hi borok away. Haba pensai banya ya kini kini ki nongket kam ki layathu bakala don ka kendon snong baki kenthai khasi ki bayok lok barjala kim don hok shu ban yok long trai halor ka kendo ka syap ka bakate ka jing soy duler jong teu sordar snong ka dei ka bala pen khen ya ki kendon trai kam bala penjari hi daki bor sensyar habarok ka wai ka snong. Nakaliang ka FKJGP sor kham circle hadim kala jing tep ya jing tho duler jaka jong sordar jong snong sor kham ya ka wai ka long kme hapo snong sor kham tap tu kecing persyak ke bajur halor kini kecing lek cung sordar namar nadu ki por ke ba mensua haba ke bor snong la hukum yaki long kami khasi ba kimbit ban yo long khar nre hadin pat kat hadin kecing tho chaka jung ni sordar ni sngo bana kaleng keseng ni sngo persyak jur namar katkum ka rai ke bala khang nadu laiterik braben rio arjar kala don lepa ka kendon hakaba omsha yakinu ki kentai khasi yakaba unyo lok dakhar re mentale penban takba tho sendan ka dulir caka den takadau ka sangkawan sakmat hakban persya ya kani kejing le jung sordar bar kani kejing le sordar kalong ba ulai marwe uklam pentep ya ka isi jung te halor kani kebenta ngila pha kawai ke jingtho sau sordar hakaba ngi persyak jur ya kani ke jingle chung bernilai ko piru sa usim ka hima khaidem watcha ucm juga district council ke DC wat khamtam ya ka central body juga FKJGP rehado mata ngi padi kano ka response lane kata ka bakin wan na keyboard jengki tekutanya kentu keyboard halor khamtam mega yau CM juga ki ADC bun simkia halor kan ke benta namar kumba kalong benta hi lada kishu ai lai lan kumne kan bu ko jingma ka bakhram yaki longdien ki mandien ki jongi khamtam ki khana samla khasi jongi kumba suang na wan nasnong jongi ki bun ki ba police bar te haba ki police bar kadon ke jinge dei bat ki barjala hadin mekin wan spo snong pothau kin wan ra ya kita ki kuman ong ki kin wan ra te ki breu bakin long ki lok lane ki tengah jong ki bakin yo ban thit khndo mon yo thit chaka hapo snong kata kadai gawe ke bangi persyak jur ba te langba kani ke kubor ngi kwa ban ngi pensai lane bat ngi dawahiru ya ke bojo sordar bun ai ke jing pensai ke ba sai ba hakmat ka dor ba knang ba ki pai ba no snong baro kentek po sorong kham ka don sau kan tat ma san kan tat re hati habede bat kan ka adong snong kini ki kentat ki ba pher ki pentre kam hok ke bamut ba urang ba kentat hi ladas ngau ba ki don ki ba yo breu kharum tu komut marmar ulet ban sakatuka longjing ban let ban kren ban pentip ba ka adong kalong ta kamut hakatar kom gen ba kimna ban sa slem te nrei ke bang ngisngu phla kalong bet tang hakawi ken kentot ba kim pentrekam gen kata ka kendon hak kersa kuntot kamut ba kila kitang syu obriu kamut ki hab ban mino kimna ban sa du gen te ke ba sngo lungo apar kalong ba tang hakani ke kentot gen tang hakani ke ka kentot ke ba nadu menswa du mentahi kalong kumni gen ki syak kentot dulong nakaliang jungi kasang gamot ni mi kumni sakmat ba ngimpan persai ken nakaliang sordar ma namar ba nakaliang sordar habaide berkani garai habaide berkani jingsan kani ka kot kendau
syuang no kumangi jing tip ba ule hi marway uklam pentip wat ikai si te kemut nakaleng jing ka sangi kentu kan ya ba pi don kai si kemut nang ni smart kemut pide hi ban pentip ikai si kan kumnu pin suyat lat na kai si lada pi ong ba pila hi ban le marway ki berkhot te beli pin bu ita kai si te kemut don kami kan man bu isi le hi marway tray bit marway san hi marway bai de ber kai nrei nakaleng jungi patte ka sengi tengi persya bai de kumne nomor ba kecing trelang tu don kami yang pos nampak tahu. Tena kali yang cumi kasang kemudian ngi kentu hi ba ya kabar bahalor ban simkia bede berkani kumla keren dau sekretari jungi ban simkia te nakali yang jungi ngi sengo ban pensengo yu sordar ba udai ban simkia dengan nuru komod to mentale se la de kasngi Christmas eta dengan nuru ngi community hi ba house nam thamai te komod banai ben kong hi ngi kwa hi ba un pensyaingi lane un longta un lum na dorbar khnang ba nya syai shit beken hapo khamat tu babun balang nomor ba kumsyong no iganika kendon ru la iganika kendon ngathai la frame da kai si ba la pasat syaki patba ngathai de da kajing mencur jung ke patba ba ka selong an ka selong kendon ka saskem nganika kendon te ngi na kaleng jung ngi sngoban pensngo so sadar ba de ban bu be ke dorbar habai de berkani kumus pen pau mo khandiat ni haban phai no shwa habai de berki kam ki barim ki jungi ka seng na por ka kham jinjar ngi ka fkgp po son kham ban ya trelang ber kasnong mer shuang no mo te buntli ki mat ki ba ngila leit bani kendu habai de berka kam snong nakaliang kasnong hi bunsin ki pen pau mo ba ki kimla bani trelang ber ka sang balang de na kata daw ngilong ngidu mensim kan habai de berkan nu bertan re nakaliang jing ka sang abadon kanu ka isu ni pha da ka sithi official ngi abe da jing tho te kamut langba ka sithi ngi community bangin yo el jubab re kumalong mantapat long ngi response e kan kadon ka benta ka we ga ba abang ngi pha ka ba ngi pha sithi kitu ong ya ka bang sngo ban ya tei ban ya kernya ban tei ya po chong ka thaong trai la bun sin kim chup dia ngakan mau la du ba ngi la long no kit kam tai tu ka sang la khat nyau khat prasnam ma tang arsin ba ki khot ban ni la ta ka dang chip ching e ngai ban ni kan du rangi pha chi thi ro kim khot tang ban chui kan du ro don por le na ta ka da habai de berkani ka jing san je kani ka khot khndo nomor bapi kumalong mentaru kibun bagi kena samlas nong jingi ba yolok dhar te ka cingkeli kalong ba lada yai ni we la kloi ban sanya kani te kemud gitu ki babun ki kila ban wan no sasnong kila ban wan phai no salasnong ban thit chaka uhapi ban sanya kata nomor ba ya gitu barim la dep sanya te menta lada sanya kini te kemud kalalong le siliangan te ndai nakaliang jungi pat long ngi persya kata nomor bangi sutu ba hakanika bansawan ngi sutu ki bun ba ki kena kasi jungi ki ba yolok khar Shushu kilo ongru bagi pajba ka jalla ki dang khmi lenti ban penlong an no ya ka ILP ka ban nakal yang ki kenhon seng balang ba pher lembat ki weide ki kenhon 3 months ngo ba bat kumju ki kat tu kat ne ki seng san perthai ki la judawa na ka por sha ka por ban penlong an ya ka ILP Henry lada ki khliet nong san sar snong ki pen khen ya ki kendon an snong ki belong ki benta ka atiar ban yada ya ka ri bat ka jat ban riu kan long pen ban ka daw ba ban pen telot ya ka jingdawa ILP kani ka jingdawa ILP kam don jingmut kamdon jingmut baru siri khasing ya kwa ILP waradu assembly ru la ya keren habai debat ke ILP nrai ha jing snguthu jungi long no ha jing snguthu babi jungi lada u rongba snong ne u sordar snong ne u simkhia hi habai debat kani kebenta kemut ngasnguthu ba kamdon kam te ke ILP kala long ILP lepai kani te nrai lada kalong pat kumni te kemut kan mentoy yung ni perta ILP kat ba u sordar nang ni nang tai na ki pat ki snong un ayuma un priang kita berkhot